nado ba mi ko pipi ki sna ye ki yo ki pen he ye ki yo hakino gino ki ransan social media ba hakino gino ki jinga tai satang kita ki aja tuba bat ki aja kami handrai philak klet yo ubar jala bat umanderi uba wan herthma ban song khai ki kenthai kasi hato pim yo i balai ya kata phi bore khop khop sedien sendong ki bon ki manderi bat ki bar jala wat ye ki men sem jong ki khon kari kidang penyap nah gini gi sisni asir orang lab bagi don kti haga kam ke bab penyap haga jing sisa kala dei ke sarkar ya gini ki ai bakin le ngakrmen ro gin poi haduk tendong skor haduk tendong kemut jong kita gin nong yalam kenang bakin snotho balai ka jagum ni bon kisah hiar sama ada ke basong kha wat ye men sem ro kidang le ye ai ki ba pensniu nim don jing sngan so halagari hato ke jing sisa kala dei ba perkhad ka weipat ke jingmut ke patmai ye ke baladep ke mut kan yai kum to las dang ban perkhad no ke patmai ki ba song kha na du tau benai na du tau snem bat mender bat bar jela kila dei ban do na ka hok khasi kila dei ban wen na on ka thop khasi namar ni yo i be kila jel lei palat kita jingsniu hato lada ya kren sekata ka aja mi bat ka aja tpa ya kata ngin siap ya da ka wai pat kanti nin ya kren haden namar prakasi om dei yang i ban bo i jing e kino jing e ba kraw tam kalong kata kani ga yo jong kito gi liang ki ba kwa ban pen kraw ban pen tiu skong ya ka sarkar ki thawi gi lat kanti tang kantiat ki wo i ki nia ki daw tong ki wat ngar unga sejania pha atki wat kitun jo hero inga wat hado ki kradan di aro kidang wan ki graduate kidang wan ni ai ni ai daw inga ban bo ni akumno ndrei hakmat jonga lerki don nyongut prangut tang sipang uwai heden wai ulami na lagino no jakaro nambar nga yang ka nogrim bat ka jing sisa ngam jo kren ya ka ba ngam la sem bangam sem yo i ya ka ai ka bala jia ka balong ka sisa ngam jo thau ya gino jing kren ki banga su thau daga jabeng namar nga jubab ya ki hato mapi la da pi sa bom hau ubar jela bat mandari sa ka an kan kembat kan pen sitom ya pi ngau kumno ki ong em kum tat mlong kata kan ngaong bang yo i kan kita jing sa terha bangi le sa khom ha la ga jong ki kpa ki mi ki badon hagane ki jiksar nagata daw kwen ni haban pen snau tho hato kumno kata jing snau jong ki briu ki ban hato kanu kata jing snau tho jong ki kebam pat kot bor ye ka ai ka bala jot ka bala pra kidang ikarsan bat kidang pen kesan baik wat ladagi yo i ye ki ai ki pasnu ni dai ban kriya na